Ki jing pen bena jong ka jing keren nuklear hapadang ka US pat ka Iran. Sembut Menteri Kampo Ying jong ka US Marco Rubio. Laong haka sipale ka cipotrik April arhajar arpsan. Baka Amerika kan yakren baik-baik pat ka Iran. Haka ni katayo bakut. Ban yakren halor ka program nuklear jong ka Iran. Ka jing yakren hapadang nongkit kubor bakerpang jong ka US. Steve Witkoff. Bad uway unong yalam barangba jong ka Iran. Labu banlong haka sisa jan ka kat artriku April arajar arpsan ha Oman. Ngikermen bakatakan wanra ya ka jingsuk. Ngilakren syaibha baka Iran kan omdon satia ya kitir nuklear. Bad nga perkat bakataka day kabala penlong ya kan ka jingelang. Ong Mastar Rubio haka jingelang jong ka kenhun menteri bala penyaduk Presiden Donald Trump. Presiden Donald Trump haka siningkong ka nyautrik April arjar arpsan. Ula penbena daka bakendit baka Amerika bat ka Iran. Kila penkre ban sedang ya ka jinya keren halor ka program nuklear jong ka Teheran haka sisa jan. Daka ba maham baka Iran ka don haka jingma ka bakrau. Lada ka jinya keren kamburlong. Ka jing penbena kala wanra katokat ne ka jing kuluman. Namar baka Iran kalaong baka jinya keren kanlong kabak lem dati kena haka baki nong Oman kinlong kum kinong penyaso he jong ka US ubatip bahaya kate ka jingkmu uloong baki arteliki kenhun kindon haka ju ka kamera na kabenta ka jinya keren.